Mih beit para rangbah, lada dei u pulit, lada u pyndonkam palat ïa ka bor ka iktiar. Tang ba shah kyntu hano re hano ki politician ne. Te ka mut ngi ruh kum ki rangbah ne ngin pyni beit da ka bor. Palat pat ïa ka aiñ ruh ngi dei ban thong. Namar ka synshar paidbah hi ngi dei ban sngewthuh ka aiñ ka shong ha u paidbah. Kam dei ki pulit, kam dei ki politician. Ngi dei ban sngewthuh ïa kata. Na kata ka daw ngin sa peit ha ka 6 tarik kaba khot pynlong da ka, pynlong ka jingpyrshah da ka VPP em. Nga ngan ong phi ngan leit hangto ngan leh beit da ka live video. Da ka live video beit ngan leh. Tang ba ngi kyntu ïa kito kiba leit sha kato ka meeting jong ka VPP ruh ba kin ym dei ban sdang na lade. Bad lada ka government ka leh palat pud, te tang kata ka mut lada ki pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar ne, ngi u paidbah ruh ngin leh la ka jong ka duty bad ngin ghure noh naduh na la ïing. Sngewthuh, na ïing ngin ghure ïa kito ki MLA baroh khoit, kito ki 60 ngut kiba don hapoh East ne hangno hangno ruh ngin ghure beit na ïing. Namar phin ym lah ban leh palat pud ïa uno uno lada u don ha ka liang pyrshah ruh ne, ka mut u dei uba la jied ki paidbah. Kam dei tang phi ki ruling party ba phin leh palat pud ïa kaei kaei kaba sngew beit kat kaba leh ma phi ka long kaba dei. Hynrei kita ki opposition party kiba la jied u paidbah ruh phin don shuh ka respect. Tang kata hi ka sa pluh jylla Meghalaya. Kata ngan shu ong ïa phi, nga kyntu ïa ki briew kiba leit lashai 6 tarik em, ngim dei ban sdang na lade. Lada ki pulit ki sdang, ha kata ka por ngi kum paidbah ka jylla Meghalaya ngin pyni syndon da ka bor jong ngi ne, ngin leh syndon kumba leh hapoh Nepal. Ngin pynkhuid syndon. Bad ïa kato ka uniform ruh ngin tar syndon, ngin pynïaid lyngkhuid syndon. Na kata ka daw em, ba ym dei ban lehkai ïa ka bor jong paidbah. Ka demokrasi lane ka synshar paidbah hi, baroh khoit phi dei shakri paidbah. U pulit ruh u hap kum shakri paidbah. Uba peit ïa ka suk ka saiñ, lyngba ka bor jong ngi ki paidbah, phi ïoh bor ïoh iktiar ban peit ïa ka suk ka saiñ. Ym dei ba phin leh kynrad ïa ngi ban bom lathi lane ban kawang tear gas, tang ba kyntu mano re mano u heh spah u heh saitpan. Phi pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar. Long business tang kata ïa ka synshar khadar. Tang kata te ngan shu ong ïa phi, nga ruh ngan ghure noh. Mynta nga la don 80 tam ki nongbud jong nga, ngan sdang. Na kata ka daw haduh mynta em ngan shu ong balei nga sngap. Phi pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar. Phi dei opposition ne phi dei ruling party ruh em, respect iwei iwei. Respect iwei iwei. Namar ïa utei opposition ruh dei ba la jied ki paidbah. Ym dei phi ki long ruling party ba phin pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar palat pud ïa kaei kaba ngi ki paidbah ngim sngewtynnat. Na kata ka daw em, nga ngan ong ïa phi, baroh shi katta ngam dei uba pyrshah sorkar. Hynrei ka jingshah liang jong kane ka party MDA ne ka party NPP ïa ki high level ka pynlong ïa ngi ki rit ki riah ne ban kiew ka jingim hangne shynrong. Hynrei wat la katta ruh ngi burom ïa kata ka synshar paidbah. Tang ba lathi charge te ka mut no compromise. Tear gas, no compromise. Kata ka nga la ong lypa. Phi leh palat pud phi sdang shuwa em, te kren na ka ktien biang. Phi sdang hi em, te mynta ka mut phi sdang da ka ding, ngin leh syndon da kaba tyngeh. Na kata ka daw em, nga ngan shu ong ïa phi, ïa kiei kiei ba phi la leh baroh shi katta em, la pun lypa kan sa bthei kawei ka sngi. Bad nangne shakhmat ne, ka mut phi kwah ban leh kumba leh Manipur. Na kynmaw ba na kata ka daw phi dei ban sngewthuh. Phi sngew heh, phi sngew khlaiñ ba don kita ki bodyguard. Ïa ki pulit ngim don daw ei. Hynrei baroh khoit ki buit sianti sniew kiba phi ki politician phi leh kane ka jylla jong ngi em. Phi kheiñ thik kum kata ka personal business jong phi ïa ka synshar khadar, kata te ka bym lah ban long da lei lei ruh. Phi dei ban sngewthuh bha. Ngi sngewthuh. Ngi respect iwei iwei mo. Phi phong uniform nga respect. Nga ruh paidbah nga respect ïa phi. Hynrei phi pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar tang ba kyntu mano mano u heh spah u heh saitpan. Lane uta u politician. Phi dei ban sngewthuh ïa ka. Ngan ong ïa phi, phi pyndom ïa ngi kiba duk, ki nongbylla, ki nongrep, ki nongkyndong em. Ngin thang shen da ka ding ïa kine ki jylla Meghalaya. Nga peit ïa kato ka protest hapoh Jowai, o shatai shapoh Jaintia. Ki dei kumno, hane kito ki pynkyrshan ïa ki Shree Cement, ne ki dei tih shen ïa kato ka. Tang ba kito ruh ki complain dei khlem to i ba leh doh lad, ito i ka ong ma ïa, ïa ym ïa shuh na pyrthei. Ha? Na kata ka daw, lada phi ïa protest ne phi ïa pyrshah kano kano ruh phi hap ban pdiang. Lada phi dei nongpyrshah jong nga, nga hap ban pdiang. Namar phi don na ka bor sngewthuh, nga don bor sngewthuh. Phim lah ban leh jubor. Phim lah hi ruh ban pynteng pynsmit ïano ïano ruh. Kane ka dei ka ri synshar paidbah, ngi don ne ka jong ka hok ba ngin protest. Ym dei da kaba leh riewkhlaw. Phi leh riewkhlaw, hato phin ïaid na bneng ne phin ïaid na pyrthei ne? Da leh kylliang sa kiwei kiba phi leh bym dei, mynta phi ong long kiba sniew. Da leh ma phi ka long kaba bha, da leh ma ngi pat ka long kaba sniew. Kata te ngim lah ban pdiang da lei lei. Phi dei ban sngewthuh. Kato ka longkmie kaba ïaid lynti haduh ba ka da synda. Kaei kaban jia ïa ki, kaei ka jingkitkhlieh? Lada ka dei sorkar MDA ka dei kaba bha, balei ka phah pulit hangto, balei ka ïada tang ïa ki, balei kam ïada lang baroh arliang? Phim dei ban pynshit bad ban wanrah thma, ka mut ïa kaei kaba phi lah bam, ka mut solve kata ka problem. Hynrei nga ngan ong ïa phi, nyngkong hi hynrei nga ngan shu ong beit ïa ki paidbah baroh khoit. Wat leh ei pulit, ngin ong ïa pulit rah sharud, kyrïah, kyrïah sharud, phi la ka jong ka duty, hynrei ngin leit kyntang hi ma ngi na ïing ïa kine ki politician baroh khoit kiba don ha kane ka assembly. Ha kata ka por phin sa sngewthuh. Ha kata ka por phin sa sngewthuh kaei ka bor ka iktiar jong ka synshar paidbah. Namar balei? U rangbah shnong, u Syiem, u Lyngdoh, u Myntri baroh khoit dei ba jied da ngi paidbah. U MLA, u MDC dei ba jied da ngi paidbah. Wat ïalam bakla ïa ka synshar khadar. Wat kheiñ kum ka kam khaïi ka jong phi shimet ïa ka kam synshar khadar. Ka kam synshar khadar ka dei ka kam kyntang kaba phi phin ym lah ban shah shiliang. Lada u riewspah ne u baduk, phi dei ban bishar bit bit biang biang. Phin ym lah ban leh da kawei kawei ka lynti kaba tang ba phi la ïoh tyngka, ka mut phin shah liang ïa kaba dei hok ban ai ruh phin ym ai, tang ba don pisa ka mut phin shu mynjur shata, kaba ym lah ban long. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh bha. Shrai leh teng teng haba nga ïohi ki jingshah ñion dei. Tang ba ba bun hi ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep ki da bieit tang ka pliah haduh katta. Ïa ka khyndew ka shyiap kaba ki don kim ju bynnud. Hynrei mynta da ki la dep jied bakla, ki sa protest hadien, kam don jingmut. Ka kthang mynsiem. Nga hap ban kren kum u paidbah namar haba nga ïohi kumto dei ba shah leh kumto ki khyllung khynnah, ki kynthei, nga ktah. Na kata ka daw kano kano jingïakhih nangne shakhmat ngim dei shuh ban shah ïa ki longkmie ba don ki khun ki kti ban mih ïa ka jingïalang. Nga kyntu ïa phi baroh khoit. Nga dei ki seng bhalang ei ruh i mih para rangbah. Da ïap i ïap para rangbah. Na kata ka daw kat nang ïap kata nang dom. Ym lei lei. Tang ba lada kine ki politician kin pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar, ngim dei shuh ban nang ailad. Namar ka khyndew ka shyiap jong ngi kan sa lut. Hynrei ka jingïohnong kan long beit tang ïa kine ki briew ba don ka bor. Na kata ka daw em lada ngi ailad mynta em, te ka mut kine ha kawei ka por ne kin shong beit na khlieh jong ngi ki riew paidbah. Na lano lano ruh ngan pynsngewthuh ïa ki briew jong ngi kin ym lah ban sngewthuh. Hynrei tang kawei nga ngan shu ong ïa phi, ngi hap ïaleh da ka jingstad. Lada ngi ngi ïaid ka lynti ba dei, lada u briew u pynwit ngi hap ban ïaleh. Hynrei lada u briew u kren da ka akor ka burom, ngi ruh ngi hap ban sngewthuh ban burom lem, burom markylliang. Hynrei lada u briew um burom ïa ngi, ngim donkam ban burom ïa ki. Phi dei uwei uwei ruh ngim ithuh. Namar ka dei ka synshar paidbah, phi phong uniform, phi don gun, phi don suloi, phi don ei ei, phim lah ban pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar tang ba kyntu da no re da no. Lada phi leh kumta ka mut ka jingim jong phi ruh kam sngain. Mo, phi dei ban sngewthuh. Na kata ka daw ba ki pulit Meghalaya hi barabor ne ki shlur tang ban bom ïa ki briew la jong. Namar ba ngi ngim ju pynphai kylla re, namar ngi pyrkhat te ba dei para doh para snam. Hynrei ynda la ka kput ka la wan markylliang ne ha kata ka por ne ban treh kam sorkar ruh phin ym treh shuh. Kam pulit kam force ruh phin ym treh shuh. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh ba burom ïa ka sur jong u paidbah. Lada phim burom ïa ka sur u paidbah, nga ngan ong phi ka long ba ma bha. Ka jingïaïap ruh ka long markylliang. Kam dei kaba suk. Kine ki politician hi barabor ki pyndonkam bakla, ki dung beit para briew la jong. Ha? Phi tharai ba nga ngam ju respect sha u pulit. Nga nga respect ïa u pulit. Tang ba kane ka jingleh bakla ki don ki pulit lei ne ki pyni ïa ne to ba don gun hane ki pyrngem ki ri paidbah. Kato ka dei kaba bakla. Kaba bakla. Kaba bakla ba phin leh mynta ïa u ri paidbah. U ri paidbah u dei u kynrad jong phi. Namar lyngba ka tax ba siew ma ngi ki ri paidbah phi ïoh tulop. Na ka tnat pulit MLP mo phi dei ban ïa sngewthuh bha ïa kane. Lyngba ka jinglute jong ka government na ngi phi sa ïoh tulop. Phim dei ban pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar. Tang ba kynto ki politician. Mo phi dei ban sngewthuh ïa kata. I ka mut lute na ngi ki ri paidbah. Hynrei ngi ki ri paidbah phi kheiñ ki ksew, phin siat ïa ngi kum ki ksew. Ka bym lah ban long. Nga kynmaw da pyrkhat bha. Nga pynsngewthuh ïa kane. Namar phi pyni ïa ngi ki ri paidbah ne. Phi ruh phin ym lah lait re. To. Ha? Hapoh Bihar leh kumto ki ri paidbah leh ne. Kim don kata ka jingtieng ïa ki pulit. Hynrei ki pulit ruh kim pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar. Da ong politician siat me ki ri paidbah ruh siat beit. Ani man man ka por phi pyndonkam bakla ïa ka bor ka iktiar. Ka bym lah ban long. Ka pyni kane. Phi dei ban sngewthuh. Lada phi ïoh kam sorkar phi dei ban don ruh ka discipline bor sngewthuh na lade. Hynrei tang ba la ïoh tulop ka mut da phah pynïap briew phi pynïap te kata ka bym lah ban long. Phi leh palat. Mar nga isih lada kato ka jingleh ne ka jingkhih ka jingprotest. Dei ban peit haba phi peit ïa kata ka jing kita ki nongpyrshah bad ki nongkyrshan. Ka public hearing ka mut ban pynurlong beit ïa kato ka jingthmu jong ki. Kim sngap ïa u shuh ïa kata ka jingpyrshah jong kita kiba pyrshah ka mut ka jingmut aïu na ka daw aïu ba ki pyrshah. Kim sngap shuh ïa kata ka sur jong ki. Kaba ka dei demokrasi ka dei synshar paidbah phim lah ban leh jubor justi. Te to khublei shibun khublei shihajar nguh ka miet.